Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ym dei ba kyntur put ka Assam, ong u Bah Prestone, ka shna surok PMGSY ban pynïasoh bad ka Meghalaya. U Myntri kam pohïing u Bah Prestone Tynsong u la ong kam don ka jingkyntur put jong ka Assam ha ki jaka ka Hima Sohiong, kumba la kynnoh da ka Joint Action Committee, ka dei ka jingshna surok ban pynïasoh hapdeng ka Assam bad Meghalaya. Ka Joint Action Committee ka kynnoh ba ka Assam ka la wan kyntur put, hynrei u Deputy Commissioner u la kylli na ki bor pynïaid shnong bad u lap ba kam dei ka jingkyntur put, hynrei ka dei ka jingshna surok PMGSY ban pynïasoh ïa ka Assam bad Meghalaya na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah, ong u Bah Prestone Tynsong. U la bynrap kum katei ka jingshna surok ka la shnateng ruh ha ka shnong Balakhawa bad ka jingpyntrei ïa ka surok ka dei da ka jingïasngewthuh hapdeng ki shnong na Assam bad Meghalaya. Bad kine ki jingjia kin ïalam bakla ïa ki paidbah jong ngi, bad nga kyrpad ïa ki dkhot ka Joint Action Committee bad u Syiem ba kin ym pynmih ki kynrum kynram, namar ka jingïakren pynbeit put ha ka wat ba ar kan sdang noh kumta. Ym dei ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah, namar ka jingshna surok kam ai myntoi tang ïa ka Assam, hynrei ïa ki nongshong shnong ka Meghalaya ruh. U Bah Prestone u la ong ruh ba kam don ka jingthoh ne ki kot ki sla ban ong ka jingshna surok ka Assam, ka jaka ka puta kan hap noh sha Assam, ne lada ka Meghalaya kan leit shna surok ha Assam, ki jaka kin hap noh sha Meghalaya. U Myntri kam pohïing u Bah Prestone Tynsong u la ong u la bthah ban pynkhlaiñ bor pahara ban phah bun ki pulit ha ki border outpost ha khappud bad ka Assam, khnang ba kin ai jingshngaiñ ïa ki nongshong shnong ka jylla Meghalaya.